Ki khubor ka Batese TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Ramba Jangka Jela Arunachal Pradesh Pema Khandu ulapen pau ke jing bitar halor ke jing sha le tomet bat ke jing sha kran ben jong ka samla ke bana Arunachal Pradesh ha Shanghai Airport ha China ha ke baki beri ke betrei ha kini ka ding swing ki bat ya ka hadu khat prakanta bat kim pediang ya ka pasport jong ka bapen i ba ke dei ke no India namar ba ka jaka balak hai ka ke dei ha Arunachal Pradesh ki beri ke betrei ha Shanghai Airport kila ong bakam dei setia ke no India henry ke dei ke no China namar baka Arunachal Pradesh ka ha China bat ki batharu bakan penkela no eka pasport jongka nakanong India syakanong China kini kesamla ke belatip keteng kum ka pema wangjom thangdok kedai ke besyong masa United Kingdom bat kami na United Kingdom ban lek se Japan henry ka hap kiliang lingsun na China hadian bakani kesamla ke lapen sapriang harunsan social media bo per ya kini ke jingsha le to met jongka bat bakala pentip ru bakala data hadu bandawan tuklar ki officer ke India ki badana China kani ka khubor kala poi si skor jang menteri rang ba ka Arunachal Pradesh Pema Khandu ha ka bolopen pa wajing sko bitar da ka batho ha ka ex account jong da ka boong ba ka ni ke jingle ka China ka dei ka bom na ban pediang ula ong ba ka Arunachal Pradesh si junam kan dei ka benta jong ke India bat ka China kam dei ban aiding bat ka ni ke jingle ka China ka pen khandru iki kendon an jong ka perthai parukurmen ba ka Ministry of External Affairs jong ka sarkar India kan dei ye halor kani unong aiktien jong ka Foreign Ministry jong ka China umauning ula kentai ka jingkam ka thangdok baru ong ba shim dan AA ka bakum kata bat kim shim na bat setia ya ka thangdok ula kam bala penbiang ya ka thangdok na dong sedong na do ka jaka bakan syong ja than bala penbiang ru ya ka bam ka di ula ong baka dan ka jinga ka japut apa dang ka India bat ka China andai kata ka ya la ka jong ka benta bat kam dan jinga so AA bat kinong lek nangwan